us to the eternal road. Ngai ngo yêu trai, mengiyo banya lumlang kumne, ban pi apalai chisaya ka por ka jong pi, wat lara ka ka singi poya ka singi babun kam, han pi apalai ya ka banwan banya Shakri Lankan hagane ka jaka. Hagane ka singa kwa ban kren, kata ka day. Bagaktin ka jong blay ka kren, sapang kata ka jinget, jong ubriu uban nungkong do, hapa ka Bible. Sapang tau ubriu, uban ni ka jinget ka ban nungkong do, hapa ka Bible. Kindat nga kwa ban batay shwaya ka jingmut jong ka jinget, namar bun sen ngila juyo sngaw sapang ka jinget, naru ka por padangrit, haringi klet no ken, ka ikamut ka jinget pat. Yung ngimtip ya ka jing batay ni ka definition jong ka jinget. Ladanga nga don hanga ni ka jaka, habang ngayo iya ka ni ka meet, kapag don hang ni ka ni ka pulpit, ni ka podium, baka don hanga ni ka jaka, ngayo i dala ka jong ka kmat, ngala ban kta, bat ngala ban sutu iya ka jing kia, ka jing yar, ka jing jrong, jong ka ni ka podium, ni ka pulpit, habang ngala ban sutu kini baro ngam don kam man nget, ngala ban ong ba ngayo i. Hei baka jing yo i ka jonga, ka jing sngow ka jonga baro, kalaban kta, kalaban sutu, hang tangam don kam ya ka jinget, namar kata kam don kam shu ya ka jinget, namar ngalaban kta, ban taba, ban yo i ya kata. Bang ngalaban sutu ya ka jing trong ka pingkyang jong kata, ngam don kam ya ka jinget. Hari ka jinget ka trikam ka day, hakata ka jaka, ka bangam yo i. Stish kinong Hebrew nong ka bakatwe ka dekot ka banung kong gong, tika jingat kalong kata ka jing scam ya kita ki aka ki bangi kermen kata ka jing tunjo ya kita ki aka ki bam yo i. Kabamot ka jingat ki kata ya ki aka ki bangimla ban yo i. Ya ka bangila ban yo i ngim don kab ban ngai. Hari darang ngimla ban yo i. Larang ngimla ban sngow ya kata ka sense ka jong ikam trekam ha kata banta ban ngim yo ban kata ban teba ya kita kata kabamot ha kata ka jaka ngadon kam bandong ba ngan ngay nga ban mapi man tha ngim la ban kta yo try naman ngim don ban utray harang ngai bat how man siem udon lem bat ngi amen ngim la ban ong bangala yo i yo try ngalakta ngim long kum kisenran ro arajas nem man shwa hanrei ngi ngim la ban kta ban tba hanrei man ta ngi ngai ya ka jing don ka jong o amen. Bar ke jingwan lang ke jong i hagani ke janmet ke sakhi ya kata mengidai ki briu ki ba nget bo ublay udon. Amen. Bar nginget ru tau blay udai ru ubaan ain nong yangi. Ke station nong Hebrew nong bakat we dekat ban riu ke Quran. Bar ka ong kam ke jinget ngimla man pasobha yu blay siteng ke Quran kum ta. Hari hadin jong kata ka ong ru namar la ka deyo ta ubawan hajan ublay banget bo udon bat ulong uba ainong ya kita ki bawad ya ngiwat hanga nega jaka namar bang ngiwat bang nginget ru ublay udon ya kanong ya kaban ai namar ngimla ban yo i harang nginget yo ublay hana shumat mentangala ban yo i yo ublay ngam don kam shu ban nget yo ublay nganong fi ka jinget ngim don kam shu ladang idon habeneng dai nama kata upol uong haka shiki nong korin hakalenong ka bakat lai lada pipule haka to jaka ukran chapang lai tiliki aka badu ong kumne te kum ta ka yaisa ka jinget ka jinkerman ka jingit kini lai han roi kam kong san na kini ka de ka jingit namar habang indon habang ngim dan kam man nget namar ngila ban yo i yo try ngim dan kam man kerman namar ngila don badu try han roi hang ta ka bible ka ong ka jingit ka yaisa ka bamot ka jinget ngidon kam hang ne berkata ka jingkeli menu ka sedang ka jinget menu kesedang ke jingat ban mano badai ubriu ubanget nang kongdo ubak klan ha kata ke jingat darapi ong nagaktin larang ia pet hang ni ka pon nagaktin ke jong blay nagasiti sinong Hebrew hi kelenong ka bakatway berkani ke ka benta ke ka lenong ka bakaran bet sapang kata ke jingat ban ini pet ubriu uban nang kong ha ke jingat bat hang ni ke janmet ngakwaro ban hikai sapang ubriu ubabitar ubadom ban nang kong doro hapa ka Bible mano badai Om tang ubriu banungkong do ubadon ya ke jinget dengan peniru ubriu ubanungkong do ubadon ke jing bitar
Bala pi pai ban nga ka khot ka basal nong ka khatway teach nong Hebrew ka ong kum ne. Da ka jinget u abel ula aingo hau blay ya ka jinknia ba kamkor ban ya ukan. Kini ka kentin nang ni kong da ka jinget, da kay? Finong lang bat nga da ka jinget. Mano ba daw ni Hebreo manang kong do da ka jinget? Mano? Abel. U Abel ula day Hebreo u manang kong do da ka jinget ula ay ya ka jinknia tang kata. Kaktin ka jong blay ka kran chu shuro siya pang u Abel. Lada pipet bat nga nagaksiti ka manang kong Yohanes kalanong ka balay ka dekot ka bakadway. Nga kadway katar katlang haningan puli na katar syarum ka ong gumne. Kumbaw kan ulalong na uta uba sniw bat uba penyap no yala upara. Di naka balay ula penyap no ya u nabaki jingle jong u hi kilong kiba sniw. Hara kita ki jong upara jong u kiba hok. To what's ngaw kindet ko para banget jonga lada ka pertai ka shonia pi ngatip bangila light siliang na ka jingyap sa ka jingem na bangila it para banget jar ubam it udang sa hakata ka jingyap hare hare khot ka khalar ngastunat hang ni ka ong ya ukan la ong ubri ubasniu hare yu abel la ong ubri ubahong tang ba u abel uday ubri ubanungkong do badan ka jinget handa udeiru ubreu benengkong do baka Bible lakam ya uba udei ubahok. We? Udei we? Ubahok. Kindat nginya pai hakani ka por mentana ka kitab Genesis. Pinipet haka kitab Genesis sa pangkalong yeng hakalanong ka balay pinyo yakani ka long yeng. Hada hakalanong ka baar ka Bible ka batay ublay wanra ya ka breo kamat jong breo lamba usay na ka krung ka jong u ya ka nakalamba ka kasi krung ka jong u penelong ya kebreu bat hadin jangan tahakal nong ke balai pindio bo breu ule pop ule ayu ule pop bat pitep Adam bat kebreu haga keper Eden kim dan kamban ngai bo blay udon kim dan kamban ngai bo blay udon nama ka presence ke jong blay kaladon haga keper Eden bat ke Bible ke daong bo blay udawan yat Kabamot ka jide ka jongki baru blay kim dan kam ya ka jinget. Bar kim dan kam ya ka jinglong hok. Ngala ba no fi kuma meneng asdang ong fi habakani ka pulpit na ka podium kadon hakani ka jaka fit ngakta ngale kat ba ngayu ngam dan kam ban nget ya bakadon. Kalong kum churu Adam bat kabriu kim dan kam ban nget ya ka jingdon jong blay. Namar kidon haka kper ka jong blay. Kidon hai Haka keperu blay, haka kita Ezekiel lenong ke bar pupra kada ong ke Eden ka keperu blay, bat kedai namar kata kim don kam ya kaban ngai. Dai namar kata kita sutu ba blay uwan kita leit ban burero yala de, haka lenong ke balai finda shem ya kata. Ba kita leit ru ban bure yala de, haka dekot ka pra pindi yo namar blay gila teh. Gila kini gibreo ban sutu ba blay udan ba kim don kam ya kaban ngai. Namar blay kila don lupa baru belai. Kila don lupa baru belai. Kila ban sung tho yo belai. Kitip u belai dei mano. Dei nama kata ka Bible ka ong. Haka Gospel jong Lukas u Adam u kon jong belai. Ka bamot u Adam dan kam ban ngai ya ka jing don ka jong belai. Namar utep ba u belai u dan. Handre ka Bible ka batay. What Bakitip ba ublay udon. Kini pat kilale ayu fitip. Ka Bible ka ong. Haka jingdon hi ka jang ublay. Kia bam no ya utaw so ba ublay uladong. Bat ka pop kayo banusot. Kaniri ka pop banangkong do ba ubri ule. Ba usim bat ubam uang la ka jang suntur. Bat ubam bat ubri uhap haka pop. Bat ba ubri uhap haka pop. Ka Bible ka batay ba ublay udah be no yo breu na kata ka Eden hari syaba un be udah kular ya kata ka breu badu ong kumne hak dekot ka bakatsan ngan puli hani ka Paul Genesis slide katsan bad ka ong kumne bad ka jing shon ro ngan bu hapdeng jome bad kata ka breu bad hapdeng sembai jome bad usembay jongka un penluet ya ka kli jome bad me men penluet ya ka kongdan jat jong u Fi hang ni ka jing kular ka jong blay ya ka breu badong. Ko ka breu. Pansadon sembay. Kamot pansadon kon. Bad uniu kon jong pa. Un penluet ken.
ya ka kli jong uni ubau penlong ya pa ban ba mi nu so ken ban peluet ka batau apa kenjaman sim de syaitan ba un peluet ya ka kli ka jong syaitan ban ma u te un pen mong ya ka khong nong jat ka jong u bat kani ka de ka jingkular ka jong blai hadin bala syabe na ka pereden ada ngipuli ka lenong ka basau ka tin ka jong trai ka ong teu adam ula itu ya ka im ka tengah jong u bat kala pun kon bat kala kha yau kon kala kha yau kan bat kala ong ngala yo yau breu na utrai ngala yo ayo ngala yo yau breu na u fi kaneri ka jingkular ka jong trai ya ka breu ba u sembai bat marsin mi na po ka Eden ka Bible ka batai haba u Adam bat ka em kidon ka jingedei bat lang ba ka jingedei ki yo uni kon u bakerteng u kan bat ka ne ka breu ka ong ngala yo u breu na uai no try bat ki ai senan ka kerteng kan kamot yu fitem possession ka bamot hei balik position ka balik ka jingmut position ka bamot haktin kasih ngala ban ong yapi ne ka kwe kentin possess ne kum ta kalong ba ka bamot ba wan bat shimti senan no biang ya ka ai ka baladu namar u Adam bat ka breu kela do no ya ka possession ke jong ka Eden kila do no ya kata ka bekilong try hapo Eden gen kila yasa hapo Eden hari hadin kisya beno na marka pop ke jong ki bat ka ka boblay kular haglanong gabalay de bakatsan Genesis bahaba ka breu ka yo yu kon ki ai senor ka kerteng kanyo ka jingmot possession ka bamot ngin shimti biang ngini yu ngin shimti biang bat ka breu kala mot bet udai uni ken uta ba oblay ula kular ha Genesis lanang gabalay de bakatsan Nada pet uni uka jaba kiyo uni kon ubanung kong jongki pat judan ke jingka kon kanere ke sin ke banung kong u Adam dei bala ka na ka kemi nganong yepi u Adam dei bala pelong da ublay kabriu dei bala ka na ka kemi hare la sei na kata ka si inkrung ke jong Adam hare menta dei uni u kon ubanung kong do bat kim pat juyo i klung nganong yepi kanere ke sin ke banung kong do ki i klung bat kiong kani gede kata kaba ublay ula kular kani gede kata kaba ublay ula kular dai namar kata ki aisendan kerteng kanyo okay kerteng kan un take position un shimti hagane ka por ka menta ya ka ai ka bangingila dono ha ung in yo dai namar kata kada ong hagane ka jaka ka Bible ka ong ngala yo ya ubreo na utrai namar uniu dei tau breu Genesis lai khatsan bakular ka perkhat dei kata fitep teng wat habangi im ha ka pop har wat kata ru em ngi khmi lenti ka jinggur khu no blai la bangi buat ka buat har ngi khmi lenti bo blai un kur khu yang ngi la bangi im ka jing im ka ba klim ka ba auria ka jing im ka ba sneu ngi khmi lenti be bo blai un le ba yang ngi bar ngaso hang ner kini ki arngot Adam bat kebriu ki kempan map no bleh den ba le pop ngableh ngi le pop hara ki keno iwe bar ki perkat mentau bleh ukur ku wat yaki kataro dei katau icon sendan yaki ukon senrang bar ki khat kerteng ukanyo kata ka dei ki babon ba ki brio ki don hak jing su thu bakla teng tang namar ba ki don ne ka spa em ki perkat bo bleh udar rengkat bat ki yo pi don hak jing su thu ka bakla namar yo ka spa ka bamdo ya pi yo pi klamla man sung thu namar ki brio ki perkat ba da ngada lek ne wat u bleh udon rengkat namar ka hang ne ngala banong ya pi ka jing su thu bakla jong brio bat ka brio lamba ukan ken namar ukan dei ujisu ublay ukran jepang ujisu hariki ki perkat bau dei ukan bat yota unong penem la ban ka ki sutho ki angin pen kahi mangi dei namar kata u Adam u itu ya ka breu ang lamba ka jinge dei hare ujisu kam sham la ka namar ka jinge dei u breu ber ka breu hare la ka da men sem ba khot ken amen tek teng ngi ka jing mo chong ngi nganong ya pi ngi perkat ya ka ka ba
ublay unle ngin le hi no dalade. Ngim don por ya ka bangin ap ya ublay. Tek kum hakapor jong sol dan por ya ka ban ap ya Samuel uknya hi dalade. Bat kata kawan ra ya ka jing kala ban of decline lani kata ka jing her ka jong u na kata ka jing long siem. Bat ha ka ni ka jaka pet ya ni ka jing mot. Klayo yu kan. Bat kiong hau ngin take position biang. Ngin yo biang ya kay balado. Hadin jong kata ka Bible kong. But nakapat sayu Abel upara jong. Lakapat sa uwaypat u Abel. But hang ni por bakiyo yu Abel kim su thu su de way pan ne. Kum no kum dang iyo biang. Nomor blay wong way sembah kam kan kan ne. Dai namata ki ai sendon kerteng yo u. Manong ke jin hau Abel mut jin hau ne vapor hak tin pareng. Kabong unne unsulong tangkum jin hau. La ai sendon yu kerteng. Berkini kita kikon arngon bu Adam bat kata ka im ki yo ken. Hadin bakila yami nakakpereden. Bat kimla sutu belengi yo yu Abel. Kila bersutu belengi yo yu kan pe kerteng kita airu. Ki sutu belengi yo yu kan. Hada kim sutu belengi yo Abel. Nganong pi kalong komju teng mangap ma piro. Habang iwan sa kanila pertay tentang wat ladir ng sutu baling iwan sa kanila pertay. Teng isngo baka jingem jongi kabalong valueless kimdan ay ka dor haka jingem jongi ngiklet no ya ka dor jongi pengin dia pet hani ka por ng gospel jong Matias. Kalanong ka ba sipo. Rekod ka ba arpo kunday bat lay hadu lay puway ka ongum ne. Kim jude arpisaya ki artli ki simyeng. Haroy na kita kaway kamahap hakundo klem ukpa jong pi. What you nuclear jong pi baroru lanyo. Namar kata WhatsApp tieng pi. Pilong kamkor yashibun kisimyeng. Tengtengin dala tieng isngo ba ngim dondor. Hari ka Bible hakan ni ka jaka kaong pilong kamkor ya kishibun kisimyeng. Kabamot ban ya ki ay baro. Pilong kamkor tayo try wong. Wang what ya kita ki nuclear jong pi layu? Ya? La? Nyo, kanong pila ban nyo nuclear jong pi. Tangin nyo kmat ne de. La ban nyo. Kaba Harang blay wang ladap nyo. Ladap nyo kaba man utep ya kacing koridor jongi. Pite bak kmat jong kikime kikpa. U Adam bat kem, u Abel dan dor. Mana ban ai kerteng pi. Melong tang jin hau. Pinai kerteng tai kon la jong. Stang la pim sutu, belai ni kon ngayo. Kamla bantep, kidon kikme kikpa kanong ya pikani ke cia hakani ke pertai ke bamenta. Haba ke armet ke brio, ke skau bai te kulum dan dor penhap no. Kamut kemdan iu, dan dor. Dei ke tali penhap, lada dei ba koridor, not hi ban penhap. Wat dengan siar ke badeng kanong pila da kahap pinda wat bercimbin. Hey kahap. Pindah perkat na AP1 hakum no na na pindah yet lot ya la dia ba itai kser ba pinyo biang kadi ngalungok ba kibreu menta itai kelung ba pun kia panhap namar kisngo bom nandor fitep akmat chung Adam berkem ukan de ki on possession un shimti biang ngidi yo biang ya kata kabor hanre habo yo you Abel ni ta jin hao si perkat pi ukan nyupet yo uyau Abel imagine how setelah tata kita pida sutu ane ta jingmot jong ka kerteng baki kime ki pagi bo ke Bible ke batai bo Abel udai unong ri jingri bat ukan ulong unong rep ya ka kendo bro arwat si para ki trehiro ngala benta sutu ya kane ka por ke benta ke jing tre ke jongki upara utrei ban ri jingri henman utrei ban rap yaga kendo belai u rap si sin ba pi rap kendo ga mamut pi take position kan mau bet haba pi lek ban rap katu de ke jaka jong pi cuma pi rap dan suki wei balap ban rap na lor jong kata namar katu kadai ga jong pi dai namar kata ukan utrei yaga ne ga kam ai bangin sutu belai ukan utrai namar ka jingmot jong u take position shimti yam udah shimti yaga kendo bat utrai yaga kendo udah rap yaga kendo udah po yaga kendo udah bat sembayo tau kendo baga kendo
กันลองกับใส่สอบbalai pitep namar ublay ulatem ya ka kendo ka Bible ka ong ngan puli biang ha kani ka por ha ka nong ka baar pai kai ka bajia had khot bakat kendai pinda puli ka om ne da ka jings app ka kmat jong me men bam ya lau kpu hadu men da pai dien pat shaka kendo namar nakala shem ya me nabaka domet melalong bat shaka domet men let pai pat pi ha kani ka jaka ublay ong ba me na me la ya me la shem na ka domet ba me let pai shaka domet bat agak dekat ke kat nyau lei kong ngan puri tang baharum kong menumbam na u ya ka kendo la tem na ka benta jome pi hau adam ka kendo la long batem hau kan ki perkat ba ka kendo kala light na ka jing tem dei kata ukan utrei ya ka kam rap pi yo ka benta manong la light ka ni ka kendo na ka jing tem kata ka dei ka jing perkat jong brio ki perkat bet ukan udai unong penem bon ba ki mek pa ki perkat kemne ladam don khon em ni manu bandri yang ida song marwei ta song samla fiti pin poi perkat hi ni dala teman manu bandri yang hang ta sedang banwat brio dai nam dai na ha bon mangi bangi yo khon ngi perkat ba kini ki khon kin sari yang ni kadang ane bala song kha bodon khon rakti okay kadang pi ong baki khon jong akin sari yang rakti kau rakti baru ya rakti ngala badong pila bad sito bad ai badong ai ki khon jong akin sari yang pitikna ya kata yo nong dapang mana batep dalang nitikna benri bet da ki khon tabalai kan don jakari teman ada nem dai teman perpor berhipet jakari teman perkat lupa kidon kikon bagi meri kimi kepa. Perkam tam kajat berriu jengi ba ong kikur ngini ba. Te perkat lupa kitu wang tu basdon kide kikur jong no bat sei kitu kikur. Kam don ba mau ya ki. Das sonto ya kata namar wale kata ada jeng sisa. Ngadong ya pi ka jella jong isyam dai bendon jakari kun swet kam dai bendon jakari teman. Namar kakur jong ide ben klan. Ada keklan, saya ki jak ki maina ki maisan, saya ki jak ta kita ki kini, saya ki jak. Bom don baba hakapor badon kam. Tang hakapor bayat ho ki ku aya keren lun. Oh kur. Nang ta da pas da long he kur. Hanre sai pat hakapor jing he. Tadai nama kata ai mangin dia sutu. Ngini sutu baka jak benriu jing man swa kan ong pi kam don kum ta. Hare pet man ta bali ka don. Yo kadai kadang telot. Ya kata kan nongrim ke jongi na. Berbun sen ngikwa khon man ma kini ki khon kin sari yang ida teman. Piti kenapa? Kam ta mel ong bai kun khadu pi hapri. Yo upersan pareng. Tu persa tu lara sa pareng yam. Teman ban ripat. Vio namar ngikmi lenti ya ka jingim jong ka jinglong teman haki khon. Kadenem. Mdai ha ublai mo ano? Haki khon. Hari sumot lada kimri jayu pat. Piu Adam bat kini ke breu ke nganong ibi suto menta ki perkat bat ukan uwan ya ka ban pelat ya ki na ka jingtem. Dai kata la ong ya u rap ya ka kendau. Pisai menta balai utrai kini ke kam namar ka jingmot jong u ban same position da. Kabamot namar ka kendau lalong bala tem namar jong Adam hari namar jong ukan kini ke kendau kan lajem. Patre ya uken. Diklam sem la suto. Ya ke ai ke baki ki pha. Baru Abel ki ometre kat ba metre. Baru tre kam ri jingri. Ka Bible ka batai hang ne. Bau Abel udai unong ri lang brot. Na lang brot yo ayu kam tam tu saiwel. Yo ayu. Saiwel ni basting ni bakiana. Basting em. Stu em Abel mut ayu. Chen hao. Saiwel rum long nang chen hao. Stu em ome chen hao tre de ka kam chen hao me. Unete un trai ke kamrap. Perkat mapi. Apa bakal kami? Kita cakapan it kon ki kami lenti bagi kon kin leh. Yo kata ki kami lenti bagi kon kin leh. Nak kwa banong ko ki kami ki kapa. Ki kon ki di nong kenti ki jong belai. Amen. Mendai ki nong kenti dar pilat teman bakin ri api. Namar pi lu klem ri man na. Sutu bahaya la jong. Tentang ngikmit lenti la jong klam siam lale.
Hari aingu yo blay la ki kon pat ki sutu ban buram ya lau kpa bat ka keme. Amen. Pio e kata ban buram ya lau kpa bat ka keme pat sutu ang ni kini ki arngon nganget. Blay ngor ra e kene am. Namar pin sutu blay ki chuta fit Bible am ke kim dei ba ki shule ta. Ke mjudong kam chu one jason that once upon a time namar kam dei ka story kene di ka jing shisha. Blay ba ki atrai menta pi sutu. Blay ki atrai ni ka kam. Namarukan, namut lupa budi nong penim yang kendau, tray yang kendau. Abel meh melong jenhau, tray ke kam jenhau, badu pa ayu ke kam ri jengri. Barabar rap yang kendau, barabor ke don baik ke jing say so, haga kendau. Kimi baik kiso, arapi bet weu pan kami san riu nyau pra cipauru umi. Namar ke bepi tung haga kendau nganong ye pi kan say so baik. Kan say so be kan penmi be ya lau jong so haga kendo. Dei nama tau Paul suto ye kata. Baruang haga Galatia nong gasan don so jong ka do bat so jong mensim. So jong ka do kilong ke bapau. Namar kani ke kendo. Bat nang ne ka don ka jing say so de katam don kam manu ni kai pipin bisni. Pai ki klong. Tang si snam steng kilatip kumno ban bisni. Pim dar kam man hikai ne pida hikai ne kun le kumne da bisni. Kim pim dar kam man hikai kilate ban bisni. Hikai ban doai kat ba hikai ro kim nang. Sutu ham namar kane ka gide ka kundau da. Pihak ban wan ra ya ki bakin penni pat you so jong men sim Bible gong ubreu udai men sim ba em. Udai men sim namar kane ka kundau ka jap no yo tau men sim ba em gan. Tu ni men sim ba em yo ban say kita kendai tali ki so ki jong ba ublei ula ai ha ubreu. Bar ka Bible ka batai ha ne ba ukan urap e ka kundau. Bat barabor ka kundau ba pi rap undan ba usok ban say. Bat abas dang ban say ki so. Bat u abel ro uri ya ta ka jingri. Maka Bible ka ong ba bro arngot kilawan lam ya ka ta ka jing aingo sa ublei. Ya kay? Ya kacing aingo. Namar u abel suto bakilang brot la dam dei ba ai ublei kim unum la ban yo dala dia. Badu kanyu suto bau ong ka kendo nganum la ban rep lam da dei ublei ubla ai yang ai yang ka kendo ya ka ban rep. Bat bro arngot ki wanra ya kacing aingo sa ublei. Ki wanra ya kacing aingo. Fitep namar u adam tip kumno ban doai. Utip tang ban aingo. Namar u adam akpere dan judun kam ban doai. Dia kata kadang kidan ki yeng mga hikai sepang ki jing duai ban ngong. Ke jing duai ban ngong do de duai do set dei do Adam la ne kan la ne Abel. Nama dia ki wasu tu ban wan so blai dak tang la ki jing aingo. But ka Bible ka batai ukan uwan ra ya ka jing aingo. Abel wan ra ya ka jing aingo. Ban wan ra ban ai sha blai ban ong ngas ngongo ya me atrai. Visu tu ane kini ki wan ra ka jing kini ata. Kajiknya sa ublay. Bakali kajiknya sa ublay am ukan uwan ra umburam ya ublay kumbaday ublay. Uburam ya ublay kumbaday. Ukpajong u. Day na makata ka Bible ka ong kumni sa pang ukan. Ukan uwan lam na sok ka kundo banlong ka jing aingo yaw try. Baru abel ru ula wan lam kibalakan nengkong ka kunhon jong u. Bat na kibakam sengat nakiru te utrai ulakmi hun hau abel bat ye ka jingai ngojong. So to bro arngut ki wan ra. Hanre yau kai la ong bet u wan ra dau tau so ka kendo banlong ka jingai ngo kakot tang kata. Hanre u abel ka ong hang ne bau la wan ra na kibalaka nengkong na kibai. Haga kita probab ka ong nong ka balai de khot ba kendai. Probab lai kendai ka ong. Ban buram ya ublay da ka spa bat sok nengkong. Kabamot. Kay ka nengkong ga ka jong blay. Badu abel usuto ya kata uwanra na kibakan nengkong. Batip ro baki teng-teng nganong ya pi na kita kibalakan nengkong ro uda pek na kibakam sengat nganong ya pi uda wanra. Namar bon ba kilang brot ya kade keju ki por baka uwanra nganong ya pi. Dah kita kiba kam sengat syau blay. Kabamot uai kababhatam syau blay.
ngi bebon ngi wan ban ai. Ngi ai ka babatam ne ngi ai ka basatam. Ngi ai ka bakumno. Ngi ai ka babatam ne ngi ai ka basatam. Haba kawan ka pelajing ai ngo. Pait bha ngile kumni ngitip hadin don kot sanspat hare chane wat kot sipo chano don mene ne ngi ai ka ai ne ka babha om tang kata haba pi duai pi ai ka batam ka por jong pi ne pi ai bro jiski la dablut ki kam ki jam man miet don e yesu ban le stang ban thia ngan duai su thu bat kata ka jing duai le kam jukut arum step song amen namar belai mentah perbasyit mat de kabiang ngidang songkai mo kamera songkai ne ni kamera nang duai ha ka por bakrali ha jing tiak tongin ya duai kon pelip kelat so hang ne ngafit tentang ada kli ki bro pisai duai hoi pastor ngaduai por men miet nga su thu pi ai ka bak kum no yo blai walam na ka bahata me ban ai shau blai hande kain tu won ra be namar blai uperkat kanika kundau kanika position ke jongu uwan ra yai tai so nganong ya pi na kata ka position ke jongu hare ngasu uwan ra ya ke jing perkat hani jong bro arngut sipara hanman baki kme kila bo kertang senoni kan ke jing mot uba shim sendan unong kenti sendan ya ki ai baki kme ki kepala do une uwan ra tang de kiso hare uneu para bakiong ulang tangum ke jinhau uwan ra ke babatam basngat pite beli ra basngat mo ong kiong jinhau wangan ai sendan de bakia wangan ai sendan de bakia pada uwan ra ya kata banai pite hagi ni kiski ngilaklet namar bon sen kisiong kini kini kai jong testament berim kam dai jong testament thamai fin lengo ngaong fin stunat ko wei ke jing tho khong ublay uday jo menen menta ba chadoi bom chikot ka bamot ublay jong testament berem mar ublay jong testament thamai uday jo gain amen pimla ban lai so ublay banong ai blay katu thot testament berem ngai testament thamai pila banong kata saya po semeneng kidon lai mental jong testament berem hanai puli tang testament thamai Bada testament thamai ngada tentang asekli gospel Yohanes pat kahap hakai kibon kim sutho hiro namar balai ngala banong ibi teng anong ibi ngi yo ngi don kaga jingtip kaba baka bible gedon kamangin puli tang sapang jong ni testament thamai ngin don kam ban puli testament berem nganong fi ka berem ka bible ka ong haka stich knong rum khatsan saw habangi puli ya ka testament berem kalong ka jihikai yangi kalong gay kajihikai yang ini station room kat sansau. Tengi haban sutu ke ai kajihikai ka bangingin yo na kanega jakakan. Ke ai kajihikai ka bangingin yo na kanega jaka. Bangiyo i yang kanega benta ka banengkong do ba ai bau kan ulas wanra yuso. Bible kanega batai hane. Bau Adam. U ai kini gikon. Pakidon kam manon ra ya kajingai ngo u ai kajihikai ya ki. Hana pait ukaj uwan ra bakum no namar bale nganget ngala arban ong yepi namo de kon nong kong ula yo ta jing et kata ka per namar kalabu et kerteng e ngatarai ula so biang bai ublei biang bai usuwan ra hana u abel usutu ban ong anon ra ai ngama piro ken ngin sutu ila de hato ni ai ka babata me ublei karan ka jingkli hanga ni gasngi nyai ke babatam tentang abang ro ban mani tang ban ra ek ti ngitat ya ban ra ek ti ban thab ek ti le jangai tang ban ra tang ban yeng rutat sikenta ban yeng ngitat dawan modi te lai kentar ha ban yeng ngin yang baik handrai nam tau blai tentang ban yeng nginum yeng namar balai ngitat nam tau briu nganong ngipingi kloi ban yeng man am balai Belai pat nam tau belai. Ni ai babata me yu belai. Itu ngini yet ya lah dia hak nega janmet. Ni ai mo ya belai ya kata ka burom bo udai hok ban yo nanga ban api. Nengi syu ai be basata bat ngi syu ong be tangai ngene kenten. A belai ngalong u betelot. Belai wang ngaklan tau telot ya fi. Ngatau pura ya fi. Ngatau dabyang ya fi. Amen. Barang ka tin jong troy ka ong. Ukai ha ka por
habo yo I bo ublay kemi hun respect te dekat basan. Respect kawan kene. Kawan kene ke jinglong hau ban ngi pat yo sngo shwa jong kene nganong ye pi. Baka Bible ka batay hang ni. Bo ublay kwam shem la kemi hun ken. Teu kan ulas sngo bitar Ubriu ban nungkong do baka Bible bas sngo bitar udeu kan. Uba take position. Pite beliu. Bo lamalin bet ban yo ya kie baro. Bala na yo mlong long take untuk ki kon yo mon. Si sen bala kwa ki le ban ai bet ada nama ai ki dom ki thut. Bet ya ki kon ngila ai mon balat yo ngiklet ban ai ya ki ya ka mon ke jong blay ne. Nama teng yok ke jing pensan ke jong i ki kon. Yok ade kal jing long bakla ne. Nama ka su tho ukan bala ulong ne nama radu ke jing bo kerteng ke jong u ne. But about blay diang hon ya diang hon ya abel ubasa kentat na kibriu hari ubasa diang hon na blay ngala ban ong ru hagane ko po yo kibriu ki kentat ya pi hari blay te diang hon ya pi amen yo kibriu ki kran ya pi hari blay te ya ro ya pi amen kata ngi de man sutu pi kwa ya ka chinga ro je kibriu ne jong blay na Bible ka batay hadin jong ne kawan kecing bitar ubriu penungkong do ban bitar ukan. Bat kene kecing bitar kecung ukalong hadu kata-kata bo umla ban telekam ki don ki briu ki bitar hadu kata-kata umla ban telekam ki kurai ya ki tiar ki penpat ya ki tiar ki lentau ki tiar hayeng syok ya kalok syok ki kon teng kalok kasim na tolong suding syok ya ulok na maro bitar. Ngamong ibitang sunrang bitar wat kenteru ba bitar hakajat ban riu jongi. Hakajat beriu jongi, sasyo kalok. Oh, dan kata, kung pastori to dapat ini lah sasyo ini. Hari, baji akun ta, no di mana sasyo kalok ni. Namar labitar kalok kalak de uno ne tiet jongi. Pitip kecing bitar ke Bible nga, hang ni kong ke Bible kong to bitar wan lepop si sino besas. Hari wat bitar namar hang ni ke batay ulas ngau bitar. Hak dekat kebesan pindah yo I hak tu jaka udah ngau bitar kabamut ulah cerai hadu kata belayu diangon belayu diangon kimi hon nak jingai ke jong kita bun senam ngi bitar ya kiwei jaka bangin yet ya ke jing tuna jong lade jaka bangin yet ya ka jing duna la de ngi sedang man bitai ka tau Jesu hikai kum ne na Gospel Matius nong ga benyo khot ka balai ka ong baleiru ba me kmi ya utingat ubah khmat uparlok jome haremem sngo ya ka khung ka ba ha ka khmat jome hi fi ngi pet ya ki thiat ji we ngi klat ban pet ya ki khung ha ki khmat jongi da hang ne vite ukan ulong kum da upet ya ka thiat chong abel pet yu khung ba na khmat chong bon sen ngi bishar ya ki we mangi pet ya ki we ngi klat no ban pet ya la de ngi kdau kti ya ki we ka we ho breu ka we se chorong lai tli sa la de ngi klat ya kata namar belai ngi klat ya ka khung ka badon na ka khmat chongi ne ha ka jingem jongi iklat ya kata ukan haka jing bitar ula bitar kata-kata ke Bible ke batai haka ni ke jaka ba ula sngo bitar hadu kata-kata baka kemat jong kala no liao kabamon sngo so tenat sugi keiru tin jong try kong tiu try ula ong ukan balai ba melas sngo bitar berkat haka por ba bidang bitar don bawan sneng ya pijayo so naman pudu sya itu tapi pai blay wan kran fitip ngatep bau blay wan kran ya ki breu por bitar ki wan le ki dei tang bakim pen sngap pai blay wan kran ukan balai ba bitar balai ba kata khmat jong mai kanok liau ukli kata kada khot ban riu kada khot ban nyawang lada mel ale ba om la ma me bat lada mem le ba ka pop ka shong linget ha ka jingkang bat Shame pleng kan long ka jingkwa jong u but me ru mention shar halor jong u fi ka Bible lang ni kada kran sapang kata ka pop sapang gay pinlap kani gede ka ba nung kong du
kaktin pop hapo Bible. Hakapor babam u Adam yau so ru lasuang melabam yu tau so bangala adong ya me. Ublay udah ong tanya kata tapi dekat ba khatway ngan puli lenong ka ba lai dekat ba khatway ong bat ublay ula ong u ubalay tu hame ba melalong lungkot sisa melabam nauta uding yau bangala adong ya me klamong pop hang tu. Kaktian pop nang kong do kawan haka dekat ba nyo katarot nakasuntur ka jong blay. Nakasuntur jong no? Jong blay. Ublay uang kapop kasyong lengit ha ka jingkang bat syame pleng kan long ka jingkwa. Fidep kapop kasyong ha ka jingkang man ka way ka jingkang yeng jongi man ka way ka jingkang jong ka jingem jongi kapop kasyong. Kasyong hanga ba pi ka ngikwa na em ka. Kompor pertai mentali kita buat mobile kasyong kapop. Haba pi pet kasyong kapop. Haba pi snap kasyong kapop. Kadai ma pi bat pi plene mi ka jingkang jong ka jingem la jong. Lada pimple kamla benrong, lada pimple kawan man syong, bat kesdang ban sansyar halor jong pi hiken, bat pi pisdang man ong man, ma pi pinong dala de banga sansyar halor jong u. Ngi perkat dala pop kalakut hang tu, ngi klet pat ban pule, naga kitab jingken, tu ngi nepet kitab jingken kelnong kaba arpulai ka omne. Harai lada pinum le kumne, hakmi pila le pop yau turai. Batu tips kamera baka pop jong pi kan lap ya pi. Okay? Kan ma bai kapop jong i kan lap yang i. Ladangim kelabamut. Ladangim kelabamut kapop kan lap yang i. Putra hane ke jaka wong kan lap kapop jong pi kan lap ya pi. Ukai wong ngantip senong Saya udah parang ngantip senong. Ngandai manganong subar. Hane belai wong kadon ke jingut jong kasna namar kanyu perkat habu abel ulayap lakot hanre kot te uyap hakado kamen sim kam juyap baruang ayo ngau ya ka jingun de kata ka Bible kong kordor kata ka jingyap jeng kiru kot namar kiyap hakani ka kani ka dok kando kali paja ka kando hare kamen sim ka em bayo i hakani ka jeka ukan perkat ulapen kot yau abel katulakot sundon ngmenta kay barok day jonga ya ublay ya kay kabangangan ay ublay habdiang bet tang kidon ki briw ki sngo sarong hadu kata bandu ki perkat ba ublay klemaki umla ban ki shano ki judon nganong pi ngala syam nala dehi bakiyong ladanga ngaman jeseng ngan sapet ketu jeseng kan yang kumno ladanga ngam le ya katangan peki kin le kumno kan mau ublay dan kam yangin nama de kata ke Bible ka ong wat naki mau te ula ban penmi ya ke jingero amen ladangi ngi ro ublay wang nagi mau ngala tang ngi kum ki brew ngi sarong hadu kata ladanga ngam le jeseng ladanga ngam le ublay un le yu ladangi fitip kata ka de ke jinglong jiki jiuro ki perkat bet maki la de kata ka gospel ka poi shangi ki gentle kan bat menta ki jiu ki long jingker ku namar bangi gentle ngi leit ban long ku ya ki kan ka way na ka revenue ba ki jiu ki yo na ki Israel ki yo namar ki gentle ki leit kai sa Jerusalem namar bele ka de Donald sarong joki ba kim peniang yu trai kane ka de benda anong if you kan udan ka de Donald manong menta de sa setengah belai langai men duk so nang we duk blay wong kan mau bu abel klam yap u abel em kan mau ki briu ki la ban penjot ne ban penyap tang ye gadok jong pe kim la ban penjot i kan sim jong pe ti tau jisu ong wat ting kita penyap ya gadok hade ting yu tau bodon ni ka bor ban penyap ya gadok ban kan sim jong pe sa du jok ken teng ni ting kita ki briu ki ba penmong tang ya kan ni gadok iklat ublay dan kabor halor ka do bat mensim kan par kan he de ka chinki kai ka ba kraw yang i we pi we habang i do ino ba e ba thon kan mau ngim dei bangila ngim dei ba kila yap han re ka dei tang ka ching ya shong klat bat ngi sipor naman ngi tep ha ka sngi ba riu ka turoi kita ki ba yap hau kres ken pi pat shwa ban mangi ki badang on pen kalador amen Steve nang kong Thessalonika keren ya kata nong ka saw dekat bakat lai kan kata ka de jinggerman ka ba kraw yang i bangai
Ngi perkara ayam lakot dan kibriam. Kisakot sa don namar wai kidon bekilal do ikibayit. Kisakot sa ajo. Harkani kasi di kecingkerman. Namar balai ki kimyam. Kiem. Haringan nam ong ru kidengi dewai nam tajungi. Nama ka Bible ka ong ubayap berboem dan bantasyo. Ki don baru try. Ni mentangi hapendap. Ya katong ka bau try ubo yengi. Hakani keslakan do. Amen. Dia kata, upol uang lang ayap nengaim nam tau try. Kata kata ada, bau abel hang ni ukan perkat lapan kot, ulakot, ulah perkat dari stang manga hang ni. Ablay baru blay uang, ngayos ngau ya tak jingot. Ya kata senam ke jauh para jome naga kendau, bakakaang. But ka Bible kat way ka kren ka ba arsen ka ongum ni. Mene mangala pulil nong ka balai ka dikot ka ba kat nyo. Bo blay ong yu Adam namar jome. Ka kundo ka lalong ka balatim. Hanray menta ha ka ba arsen u blay u kren biang. Kani pamdesyo ka pera den. Sabar jong ka pera den dakot ba kat way. But menta ken melong u balatim na kata ka kendau. Wow. Hau Adam wong ka kendau lalong balatim. Namar jong me. Hanre yu kanyu ong. Melong mame u balatim ha kata ka kendau. Kerkentin kaya per. Namar u Adam kendau long batim. Ha kata ka kendau batim don su wei beriu u balong basyatim batau de yu kany. Namar Adam bat keem perkat ba ukan udai ma uban penem haradai ma uman pawanra ubalong ubalatem ko ki para banget hau try na yo kajing syania jong pide ki para briu na barkan mau ka Bible ka ong long batem yo briu ba syania ha para briu ha kitab Jeremiah ka ong ya kata u Adam bat keem ki perkat ukan hanrai ukan ulang ubalalong ubasyatem. Wadum syania haki beriu. It para beriu. Syania tang hau terai. Amen. Kajing syania jungi gini tang hau terai. Kamdei haki para beriu namar. Yo ngihap ha kajing tem. Pet baham dei balapan mong ngi bun saya nama kata. La syania itu beriu nuan ai kata la dai man ai. Ngisong mong nem. Habala kular. Ngai iit palat ya pi kum ta tar habau i no somong nem kan mau naman ngila syania para bring ofi iit para breu syania ta hau try amen manong try kamon jong melong balapan but haba ukan uyos ngau yang ada kecing tim baruang melalong balatem naga kendo kabala ang yala ka syutur ya ka ban pediang ya ka snam para jome naga ti jome haba merap ya ka kendo kanom saya laga borsyu yame mehiru melong unong yat wir bat unong pet yap haka pertei fiu ong medenong rep ngai me perkat ba kata kendau kan sai so namar kata kendau la jau ka snam mentah kan ke kendau kanom sai shu yo tau so bat melong unong yat wir bat men puat ke kendau ka ba sai so bat fitep sangap buka nyung ong kumno dekat bakal lai Teu kan ulaong hau terai ke jing pensitom jonga ke kam krau ya ke bangalala bansya. Ukram bong atrai map. Hadai wong kei mamela pensitom ya nga. Kalau kam krau ban ya kei ke bangangala bansya. Fitep ubriu teng udon. Habu laya kendu kat baya kendu em ka download kam trek ban pai te so blay. Ublay ai lat yu kan. Hadai kan uklam pai sha ublay. Uklampai. Wat kata haru fitep ublay. Umdai bukan tait sendan yukan. Habukan upani ka jingada. Udah airo yukan. Ya ka jingada ken. Bodum dan menu banut. Man penyap yukan. Haranga kwa banong ipi. Bah ublay wong. Wada mele pop ru. Ngadon ya ka syap. Ya ka bangan yada yame. Ngadon ya ka syap. Bangan yada yame. Bat ka Bible ka batay hang ni. Ba ublay udah ya da ya udah
tak ada kepala. Tak ada boleh bangga pingi sakri. Ada ngah mapi yukan nak berat bet. Ada boleh udah penihi ya kajing senai. Kan mau boleh wi senai ki bapop. Kentat ya ki bapop. Ada dek ki bapop ki kentat yo boleh. Dei bo boleh kener la kajong kiti. Ada dek ki brio pamtrek ban pedang ya kata kiti. Bala kener kajong boleh. Dei brio pamtrek. Ada nga sukaman, habang kapuli kan ni, ngayoi ubriu banengkong hakajinget, bad ukloy banlong marta namar kajinget kajong uyaw blay, bertau day, abel kan. Pipi nget ngamong pipi la, hak bekenca dok la baki wekin nyom ngatip hakan ni kajaka ba pipi syakri yo blay. Ba pipi dang pipi syakri yo blay pisah keren ben, pisah nyaw ben, pisah kentat, pisah let pun gike. Om lele namar kile pipi tang hakadok. Kimla ban penjot ya man sim. Pada boleh rupa ai kabor pi pila bansya ada mentaro. Dan orang day kentara kabor la dele so menong labiang no hi. Ada boleh ba ai kabor. Dia kata yang scam ha kata kajinget ke jong pi. Ada kani ke met ngak keliru ke jingkli. Yo pi day bas ngobitar na. Ne pi day ru kita ki breu balong gom ne ukan ne bawan ra so boleh. Day ke babahatam Ada ke basatam. Ke basatam. Badon yo hangani kapor pidang pet yo ngamte pidang ni jaka pile ya kapop aga beri pisom don manu lap ada nga bible ka ong kapop jome kan lap ya me bermanu lap labu breum nom lap hakmat jong blay te kalong ka bapau hakmat jong blay te kalong ka bapau te na makata to ai bengin wan hakmat jong blay da donot ka beluat ba pra benong atrai maaf ya nga benong atrai maaf ya nga atrai namar larang impai so boleh nganong ipi kata kalong kiki ke bae dai nama kata hakasti sunong hebrew nong bakat we dekat basau habagas dang kasi mo ya kita ki riu slur jong jingai las dang sudah ke kerteng jong abel namo dai bu slur ki ban ngai wat lada uyo ya ke kerteng wat lada utre ya kata ke kam har uklam len ya ke jingai wat ukloy ya ke ban yap namar kata ke jingai hatong ngilong ko mo. Ne don tang bakran kindat ngikran din no na. Don tang bakran malu malay yang nginong atala biang nailek syu. Oh nai sakri syu. La biang kato. Ngida syam tang kawai ka failure ka jingim jung inga so bo blame dar syu bat ngi. Blay wang anu mi no ipi. Tang pim yo sraw ya ka sur ka jong blay. Kamot bo blame kran ya pi yo pi dei bahok na ko mo abel. Ublay kulam keren baru abel, ada keren baru kan. Ya dan nabi baru blay keren si keren nabi pi pen ka donot pim kala. Ai kene gamet ba pin pai not so blay kan.